Ubah hek Myntri katnar ka koit ka khiah ka khat tarik Jylliew arja arpoi ulong ba ka sorkar kala Aiti ki DC jong ki district ban shimi ki lar ki lynti la ni ki Buit ban Pynshlur ki Briew ban shimi ka Tika ni ki injek ban Iada na ka jingpang COVID-19 da ka ban ba ka sorkar kam pynbor iano hynrei ki DC par ki la ban pyntreikam ki Buit bar ki lar khnang ki Briew ki wan ban ai injek khnang ban Iada na ka jing sapriang jong ka ni ka khlam jingpang Laban kedau hang ni bana kaliang ka DC East Khasi Hills district ka Kong Isawanda Laloo kala rai biki nongshong dukan ki bakwa ban shong dukan ki dei ban lej injek shwa kat bana kaliang DC West Khasi Hills district par Bah Tableland Lyngwa ulapan mi ek rai bo on ai khusnam shipo ajar tingka yei wei na kawai ka community and rural development block ki bala deb ban injek arsin da ka ban khalai nusip ban on sam ha ka sngi rakhi lai loi kari India. This is a strategy adopted by the Deputy Commissioner from the different districts. Okay, these are not forcing anybody, but they have request people. They have request people to take the vaccines. Ubahek ulo ang bawalada ki don ki ba persharu, hynrei ki babon ki dor barshunong ki kirshan ki Jylliew ki DC. Aku report mengiyo ada DC mentah agar review meeting para pendidikan honorable chief minister. Lakran dan wasai ba babon ba ki Briew wei kiru ki COVID management committee जो कि दरबार में मकीरों की support या गए जिम्मे इंग्लिश ती वे आत्मा धंधे हंता कितना नहीं के बाद प्रसाद ते कथा पते इम्पैक्ट ये एग्जिस्टा जो कि DC वेलफेयर जो respective district जो